Suki banget bacanya skam hu Jesu Christ utrai Tang ya uki yai ngu yai dem ban shakri kim juswai Ki long kum ki ding bala thong harot snor babha man la kasnem ki yai ki long ki se so klem baklam Ya ki e bahaneng ya kita ki yai wat ya ki jing qua pete ki weng ki yai bo tu kenran Man la kamit, man la ka step, da do not snor kiwat. Ka jing pen ipaka bom sep kamen sim ukenrat. Ya cam shi tom ne ka jing yap kim don jing snow sure ke namar ki do not ki la dap da ka jing sok ublay